khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u nongïalam jong ka kynhun Revolution ïada la ka ri, hynne ka sngi haba kren ha ka jingïalang paidbah ha Mawkhar Parking Lot, u la buh ïa ka jingkylli ha ka sorkar haba ïadei bad ka jingsaphriang ha ki social media ki kyrteng jong ka jingïasam pisa ha ka kam khaïi tuh ïa u dewiong. Na ka liang jong une u nongïalam, u la buh ïa ka jingkylli da kaba ong, ki paidbah ki kwah ban tip hato ka dei ne em ka jingshisha bad ka sorkar ka don aïu halor kane. Shuh shuh na ka liang jong une u nongïalam, u la pynpaw ba ka kynhun ka khlem ïeng pyrshah ïa ka jingkhaïi dewiong, hynrei ka kynhun ka pyrshah ïa kiba khaïi tuh ïa u dewiong. U la bynrap ruh da kaba ong ba ka kynhun ka kwah ban khaïi dewiong ha kaba shit kaba shai ryngkat bad ki aiñ, khnang ba ki nongkhaïi dewiong ruh kin ïoh nong, u trai par dewiong ruh un ïoh, bad ki nongbylla sngi ruh kin ïoh. Bad khamtam ka sorkar ruh kan ïoh nong na kane ka jingkhaïi ïa u dewiong. Lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ki social media, nga kwah ban kylli ïa ka sorkar jylla Meghalaya. Ka don aïu ban ong halor kane kaba la saphriang lyngba ki social media, lane kaba la circulate lyngba ka social media? Ka la don kane kaba nga la print ha kane ka por. Hangne ka la don kata ka jingïasam pisa, ka jingpynïaid ïa ki trok, ka la mih lyngba ki social media. La mih hangne kata ka distribution 23rd September 2020, lane ka jingïasam pisa lyngba kata ka jingïakhaïi tuh ïa u dewiong. Big Boss and his associate, 3450, 280 trok, ka long 98 lak 60 hajar. Ki la mih, ei kita ngi kwah ban tip, hato kane ka dei em ka jingshisha? Lada kam dei ka jingshisha, balei ka sorkar ka sngap? Aïu ka sorkar ka la leh ïa kane ka jingpynphriang ïa kaba kum kane ka khubor? Nangta Byrnihat IC, ka mut u in charge hapoh Byrnihat, 501 ka trok, 280 trok, ka long 14 lak 1 lak 40 hajar, nga mut ban ong. Nangta Umling Enforcement DMR, Umling Kata Boss, Umling DMR Boss, Bhoi Police, Bhoi Traffic Police, Pressure Group Central and Bhoi, Shillong Police Boss, Mawryngkneng Police, Diengpasoh Police, Jowai Boss Police, Ummulong Police, Jowai Traffic, Bypass Enforcement Jowai, Khliehriat Police Boss, Local Head, Ladrymbai Police, Khliehriat IC, Phramile IC, Bypass Jowai Kata, Byrnihat Police, Khanapara, Marthu Manager Kata Jowai. Kine ki kyrteng ba la circulate lyngba ka social media ïa ka jingïasam ïa kata ka pisa kaba ïoh lyngba kata ka khaïi dewiong tuh. Nangta hangne long ba Shalan Honor ka la paw hangne kyrteng. Ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli mynta na kane ka sorkar ka long, hato kane ka long ne em ka jingshisha? Ba lada ka long ka jingshisha, katno phew klur bad spah klur ko ki paidbah ka pyntyrkhong ïa ka pla tyngka jong ka sorkar? Balei ka sorkar kam ïaleh kumno ban plie noh ïa kane ka khaïi dewiong da ka lynti kaba long aiñ? Ngi ngim ïeng hangne ban pyrshah ïa kito kiba khaïi dewiong, hynrei ngi pyrshah ïa ka khaïi dewiong tuh namar ka pynduh nong ïa ka jylla. Lada ngi lah ban khaïi dewiong haba shit haba shai da ka lynti jong ka aiñ, ym tang u trai par uba ïoh nong, u nongkhaïi dewiong u ïoh nong, u nongtrei dewiong u ïoh nong, ka sorkar jylla ka ïoh nong, bad kan pynmyntoi kein ïa ngi ki paidbah nongshong shnong. Kane ka la mih lyngba ki lad pathai khubor, ki social media, kiba nga kwah ban kylli jingkylli. Hangne la ong ba la don, ka la mih ki kyrteng jong kine ki briew hangne, kaba la print, kaba la don na ki social media. Nga la print khnang ban kylli aïu ka sorkar. Lada ka sorkar ka sngap, ka mut ka don kein kane ka jingshisha. Namar ka ktien ka ong, silence means consent. Ka jingsngap ka mut phi mynjur ba ka don pleng ka jingkhaïi dewiong tuh. Lada ngi kum ka jylla kaba kyrduh pisa, kaba duna pisa, ngi duh kumba 400, 500, 600 klur, shi snem na kata ka royalty kaba dei ban wan na u dewïong. Shano ko ki paidbah ngin ïaid? Ne ngi sngewtynnat ba kane ka kam khang dewïong kan bteng khnang ba ki kam khaïi dewïong to kin ïai bteng kumba ka paw lyngba kane kaba la circulate lyngba kine ki social media. Ko ki paidbah baieit, namar kata ka daw, hooid haba nga peit ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew nga sngewduh mynsiem. Kane ka jinglong haba ngi phai, kat shaba ngi phai ngi tang da ka jingduh jingkyrmen. Ngim i don jingkyrmen. Hynrei haba ngi khot sha ka jingïalang, khyndiat eh kiba sngewkhia ban wan ban sngap. O ban ïa kynthoh te ka jingkhlaiñ ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngin ïa beiñ, ba ngin ïa woh daw, ngi khlaiñ. Hynrei ban ong ban ai ïa ka jingkyrshan ka long kaba eh haduh katta katta. Nga ong ïa phi, lada ngi kum ka revolution ngi ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngin nud ban ong ha khmat jong phi ba ngi lah shisha ban ai ha ki longdien mandien jong ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ. Lada ma ngi ka revolution ngi ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngi lah ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ, ngi lah ban kyntiew ïa ka ri ka jong ngi, ngi lah ban leh shibun ki kam kiba long ka jingshngaiñ na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei lada ka shu kut tang kumne, ngim ïoh ka jingkyrshan, kumno phi khmih lynti ba ngin ïaid shakhmat ko ki paidbah? Ïarah lem ïa ki khubor ki jong phi nangne shakhmat, sha ki ïing ki sem, sha ki shnong ki thaw. Kaba nga sheptieng mynta ka long, ynda ngi la ïaid lynti kum ka revolution, ynda u paidbah u la sngewthuh ba donkam ban ai ka jingkyrshan ïa ka ïada la ka ri na ka bynta ka lawei ki pateng, nga sheptieng ïoh mih ki kynhun kiba ka sorkar kan sa pynmih pat, ki ban dawa ïa kajuh hi kaba ngi ngi dawa. Ngi ngi dawa ba dei ban pynkup bor ïa ki dorbar shnong katkum ki kyndon jong ka Article 371, ba u Khasi hi un pynïaid ïa ka dorbar, ba ka bor jong ka dorbar shnong kan shong ha ka kti jong ngi ki Khasi. Ym dei ban shu pass aiñ BEB 2015.